Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kum shi bynta ban ïarap ïa ka Sikkim kaba la shah pynjulor na ka daw jong ka jingshlei um, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma u la ai jingïarap kumba 1 klur na ka Meghalaya Chief Minister Relief Fund. Katkum ka shithi lyngba u CVD Diengdoh IAS, uba dei u Secretary jong ka sorkar jylla, uba dei khmih ïa ka Chief Minister Secretariat, lyngba ka shithi jong u ha ka 13 tarik u la kdew ba ka sorkar jylla ka la pyllait pisa kumba 1 klur na ka Chief Minister Relief Fund jong ka jylla sha ka Chief Minister Relief Fund jong ka sorkar Sikkim. Lah ban kdew hangne ba dang shen ka jylla Sikkim ka la ngat ha ka jingshah lynshop jong ka bor mariang lyngba ka jingshlei um, bad bun ki samla pule na ka jylla ki la hap ban wan phai noh namar kane ka jingjia.